Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka shnong Kutmadan ka dei ka shnong kaba jngai tang katto katne kilometer na Sohra. Hangne ki don kumba 90 tylli eiei ki longïing bad kumba 500 ngut eiei ki nongshong shnong. Ki briew hangne ki trei ki ktah la ki jong ki jong ki kam. Don kiba im da ka rep ne kiwei pat ki kam. Hynrei kumba marshiteng na ki nongshong shnong jong ka Kutmadan ki dei kiba im na ka kam phiah maw. Ki nongshong shnong kim tip naduh mynno la sdang ïa ka kam phiah maw hangne. Hynrei ki shu tip ba ka dei ka kam kaba ki la trei naduh ki por kiba mynshuwa. Nangne ki pynmih ïa ki maw kynroh kiba heh bad kumjuh ruh ki maw kynroh kiba rit kum ki maw blok ban shna ïing. Hangne ki nongshong shnong ki lah ban phiah maw na kano kano ka jaka kaba hap hapoh u pud u sam jong ka shnong, namar ba ka dei ka ri raid. Ha kane ka sngi kaba ngi la leit ha kane ka shnong, ngi la ïoh ban ïakynduh ïa ki nong Kutmadan ha ka jaka ba ki dang ïaphiah maw. Bad ngi la ïoh ruh ban ïakren shaphang kane ka kam kaba ki trei. Don na pdeng jong ki kiba la trei la palat 50 snem ïa kane ka kam. Bad dei lyngba kane ka kam ba ki la lah ban pyndap ïa ka jingdonkam ha ïing ha sem bad ban phah skul ïa la ki khun jong ki. Ka kyrteng jong nga, ka kyrteng Loba Sing Jyrwa. Nga dei na Mawksyiem, te nga poi shongkha shane. Nga sdang ban trei nyngkong eh ngi dang die ïa une u maw, une u maw ba heh, u maw sput. Ngi die ka dorsan ka. Te une u maw uba tei ïing pat eh kato ka por ngi dang ïa die dang 1 tyngka piah. Te katkum ka jingïaid jong ka por eh mynta pat ngi la ïa die une ngi la ïa die 40, 45. Une uba rit ngi la ïa die 30. Te hynrei ka demand katkum ka por kaba mynshuwa bad mynta te ka khamtam ne kaba mynta. Kine ki homestay ki dang khreh, ki dang ïa ki bynta ki briew shipor shipor ba ki wan. Kine ki homestay kiba wan na jngai eh kumta ba ki wan wad. Ka long kum ka umsaw. Ka shu ïaid shipor. Te ngim lah sha kein ban pyndap eh ka bun order eh. Hynrei pat kumba kan ong ka order hi kaba ju long ki por kum shuwa te. Kata ne ka pyrthei kaba mynta. Nga kyrteng Ochit Has Marwein, shong Kutmadan. Te kane ka kam la trei naduh mynshuwa kiba na khmat jong nga te ki rangbah te ki la trei mynta naduh snem 70 hi mat. Te nga pat da nangta te nga trei naduh snem 1978, 79 itu. Nga sdang sha maw ta ka por ngi dang ïa die maw dang 1 tyngka wei. Te ki por mynshuwa pat ki long kiba jynjar ba ha kaba ngin die une u maw pynïaid ïew pynïaid hat ruh. Te ngi shu ïa ap mynta ban wan thied briew lane ngi leit tyrwa kylleng man la ki shnong. Ngi briew haba ngi kyrduh, haba ngi duh. Te don teng teng pat de haba ym thied ki briew kumto ruh ym pat ïoh thied ki briew ïa u maw. Te ngi shu ïa ap mynta. Ïa panram ka bam ka dih na ki nongdie nongthied. Te ynda ngi la ïoh die maw pat de mynta shu leit ïa siew, shu leit ïa ai. Te ynda ha ka por kaba mynta pat, kane ka por kaba mynta ka la long kaba kham ïaid ïew u maw. La long ïaid ïew bad ka dor ruh ka la kham heh. Ha ki por kiba mynshuwa 1 tyngka, te mynta pat la poi ruh 30, 35 wei. Te ngi la im sngi, ngi la im jia hi haba ngi trei une, haba don ki nongthied, te lada ki duna pat ki nongthied kumto te ka mut ngi hap ïai ap hi. Ym dei kum ki por kiba mynshuwa hap leit tyrwa, mynta te ngim leit tyrwa shuh. Ngi la shu ïa ap hangne. Te kitu ki briew pat de, ynda haba ma ki ki la donkam ïa une u maw ba kin kynroh ïing, te ki sa wan thied pat, wan wad pat kine ki par kiba ma ngi ngi shu. Oh, shi bnai da ka shong kat. Kat kum u maw hi. Nang kum nang du kham ai lad u maw kham ïa bun. Kham ai lad u maw tum kham ïa handian. Mla mlong mla dum ban batai pa. Long kumta kiba la leit skur, kiba leit ei ei kumtu kim lah kyrshan shuh. Ruh ki ïatrei ïa kane ka kam he. Ma ki ïa. Ym donkam ïa hi lada kin ym trei kane ka kam. Te teng teng kumta ki ïoh jingtrei tu shane shatai ki leit hynrei kaba trei. Kaba dap jia hi kaba kyrshan ïa ki ka sem trei kane ka shuh ma. Ka shirti ka shirpam. Kumta ka kham hiran hi. Ïa rep mynta lei te wat ban shirti shirpam thung shiri thung phan ym don shuh he. Ki leh tang du lynai ban ïa mai lynai. Mynta man ym man ka rep. Ym don shuh he. Mynshuwa te ki dang ïa don ka. Ki dang ïa rep. Mynshuwa ki dang pyndonkam u nongshken ki tymmen kiba ki kynthei ki ei kumto. Kiba shim jynjar mo ba sha eh hynrei noh ba dei ïap noh u nongkamai ei kumto. Kynthei ki dang ïa thaw kyrïa ki dang thaw ïa. Mynta kito baroh khoit. Shuh. Te ka jaka kaba ngi trei ka dei ka jaka syiem. Ka long ka ri raid kaba ngi ïoh ïa kane ka jaka. Te katba nga dang trei ma nga ïa kane ka jaka nga dang lah ban trei. Ka dang dei kano ka jaka nga ynda ba ngam lah trei shuh ma nga. Dang lah ïa kane ka jaka lah ban wan trei da kiwei kiwei. Ngim lah ban kam ka tikai namar ka dei ka jaka jong ka raid. Ma ngi ruh, haba ngi thlieh maw kumne ngi hap da peit bad hap da sngap thuh ïa u maw ba na ka liang shaei u shah pharia. Te lada u shah pharia da kumtu te kumne ngi hap daiñ shuwa kumtu te ngi sa pharia kumtu kham pait beit. Te nangtu ngi kylla wak une de ngi thlieh kumtu ngi ai maw kumne don 1 phut nane ne ngi ai nane 6. 6 shatu 6 shane. Te nangtu de ngi sa kylla une. Ngi sa thlieh une la long saw tylli pat na ka 1 phut.